Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki Pulit jongka East Khas Hills District haga jinglek ban khanra hakaleng ki jaka jongka Sorshilong. Haga por baka jinglek niam Puja jong ki reunget Hindu kadang yat kilayok ban Kurup Shibun ba ka kiat pareng bat ka kiat Persi. Katkum ka kerwak khubor bala pentip da uba Vivek Im ubadai Superintendent of Police ka Shillong City. Ki kiat bala yok Kurup nagatai ka jinglek ban khanra kalong hadu Shispa ar Litar tam ka kiat pareng. Kat ba ka kiat Persi kalong arspa nrefo Litar bat khatsan Litar ka biar. Shushu uba Vivek mula pentip bana kaliang jong ki Pulit ka East Khas Hills District kila penlong ya ka jingkhan raha keleng ki jaka ki badan hapok ka Sorshilong. Ki jaka ki balayok ban Kurup ya gini ki kiat ki kentup na Paltan Bazar, Sngi, na kathain Maublay, Kleyo, na Basado, Maulanghat, Urkaliar, na yo Laimkra, Mauba, Jalupara, bat na yo Pulo.